Kapor Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka Department of Textile jong ka Sarkar Jilla kala rakhe ya ka National Handloom Day bat kani ka jing rakhe menta ka longru kum ka dak ka jing lek kemen halor ka jing yo ji thu ha ka geographical indication jong ka rendia bat ki handloom khasi u kongsan ka ni ka singi u ulat ka Jilla u CH Vijaya Shankar ulat ulaong ba ka long ka jing sngo sarong ya ka Jilla ba ka rendia bat ki jing than jong ki khasi ki la yo jing ithu kum ka GI tag bat ukerman scam ba ka Jilla kanang kiu shaprang ulapen kan mauru ba menteri rang ba du kari Wiro bha ya ki jan dan dia ki khasi ha kini kesngi lai don lang u menteri jong katnat textile u ba poling do u balapan pa jing sok men ba ka than jan ha ka Jilla kala poi sakawai pat kasin jam ka thamai u la ong ba men chwa ya kini katnat la khen kum katnat ka baret tam hendrai menta ka de katnat ka ba khman namar bawat ha ka jing kran jong modi ha ka man ki bat ru u la kran ni kini u ba pol la pala pe ba ru ya ka website ka bala tip kum ka kneng woven with heritage one with pride. India and the coffee. Yeah, this is a keepsake. And this one. The intellectual property rights. Ka assurance ka jikun scam na kalian ka jonga pakum ke department ginaya cekmat shen ngin pleno ya ka integrated tourism textiles complex ka ba nongpo kani ganja apo jom kali ka scam ka pamentahi kinang dot shibun du kijing temu banang penhe banang penkrau dikam jam ki jong kani ki department ki jongi bat kuba ngajukran ya kini berbor ai ba amdang bangin peni banginan ban kalian nek wei ya karyam kabet ya kabam kedi ya kup pesem bujumi endre ni dan di eru ban ai sak pertai kabang ila peni hani mentan keneng berkiwe-kiwe kiriam kiruk kijungi kidai ki balai biang ban poi haki rensan jong pertai bat kapur kadum slam bangin yoi ba di model jong Europe model Australia bat wei kiri layak cepat pertai maki kin sahabat shim kalian ban on toy island ya tu keneng ya tu tahara ya tu riam bujongki dikata kedai thong kejongi bad nak pilih ba punya don bentalan ban pinti kena bangin syakta thong blame berkulang yangi let us weave more than just fabric, let us weave dreams, let us spin yarns of hope, let us also dye our grey skies into blue. Uleshibun Mithila Jai Hind.
mat penleno yakani kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata kawei ke sopti kadai kawei ke design tang naka benta jongpi wan jet nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra